Iwan hangne kum shipara Yes nog die lang kawe She telling in iatrei that Jisu Don nong shun bala banjo Habang iatrei She telling in iatrei that Jisu wan That Jisu wan Alingin man Iwan kum hane kum shipara She telling in iatrei Don nong shun bala banjo Habang iatrei She telling in iatrei that Jisu wan Idon hangne Iwan hangne kum shipara She telling in iatrei that Jisu wan Oh, the nong shon Jisu wan that Jisu wan Hallelujah Kepercayaan dan kami kita start na mabiyak. Kita mabiyak kepercayaan kita start na try. Amen. Marfiam standard ni. Tapi dua yang tong sukain nung petra. Tagara la fiam kum kibit yang tau try film crazy ni mar Jisu. Walang crazy do kata tam ta jongi. Wana bening skendo. Kam dai ka kam ka besok. Kam dai ka kam ka ba jam ya oh. Ini mar ulang so madly in love with us. Amen. Ulang crazy. Nakamta jongi. Uklam long lazy ban it jangi. Hallelujah. Kibri masyaki yung nga to pastor batay. Ubakhle abi Lei Lei. Hiro try. Long ki bakhle abi nam daw try. Amen. Amara long khle abi nam daw try. Kaburam ka jong try ni hafi. Amen. Oh, hallelujah. Kam Lei Lei, laki ang pasarong. Kam Lei Lei, mayong bangamlong. Kam Lei Lei, she do try. Kam Lei Lei, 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 Kam Lei Lei.
Hero iatylli.